To hagabai dei bat ka ne ka issue jong ka MC to da nagaliang jongi ki samla jong ka West Kasil district haga kerteng jong ka sur ginong west ipenpau ya ka ji sukhia du kata kata hagabai dei bat ka jingle tomet jong ki bor pulit persya i khot jong ka MC to da haga ji sisa kani ka association ka yakhi da kalanti ka ba jai jai katkum ka hok jong kariti sensar paiba hapo ka constitution jong kari India handrai habagi pait pat ya kar komle jong ki bor pulit ha ka baide ba gaji jong ki kalong ka jingle jindai lade ka jingle tomet hadu kata kata kamsem ladon kanu katkum ka jiktip jongi ba kini ki khot jong ka MC to da ki layele persya ki bor sarkar da kita ki kam bean ki bolong persya ka an handrai haba ki khi daglenti kabadai ki khi daglenti ka an balai pat ka sarkar ka le dusmon ki hado gane gane ka jinge khi jongki haga jisa kim sem lapan ya ka baneng handrai ki dawa ya ka hok ka ba ki dei banyo kata ka dei ka kamai ka kaji ka sarkar ka jupen slur ya ki khon samla jong ka jela Meghalaya hi brokwe bakin persang banieng lagi jong dikijat tehenrei ya gini kidkhot jong kajat benreo kabakila tresitom met berbensim kim kenshu ya kamit ka yong kim kenshu ya ka kriat ka tngan bukup terter ha ka bela ka si joki henrei ladagi dawapat ya la ka jong ka hok ka pan apat da ki an beper ban perngat persya ya kinoelam jong kane ka association nagalian jongi ka sur jongi no west ngimla banchu sangap habang yoi ya kitu ki video clips haga ba kumno kini ki bor pulit kilale bahe kila thau jing kulmar hangte hapo sunong maurung kaneng haga por ba kini khot jong ka MC to da ki penlong ya kane ka jingi ki ba jai jai ngiyo sngau lungba kijingkran jong sodar sunong jong kate sunong morong kaneng hagaba kumno ki pulit ki rong klam ga jingtip jong sunong kumno ki ni ki pulit ki thau jing kulmar hi klam ga jingtip jong sunong kalong ga ai bangim la on pediang haga ne kari sensar paipa kalong ga ai ba ngisngau si adu kata kata banyo sngau hanaba marsen berngem utau he kita ki he jong kate company Sina dobila tante po Jainti Hill District kumta hiru sakem ki khot jong kajai benrio kane kolong ka ai ka ba ngisngo ngiu hadu kata kata ban perkhat ya ka jing peteng jong sarkar naga por chakapor ban ai jingeda ya kine ki barjala ya kine ki wei pat ki breu ki bangi khot ki mender ki bon le business hangni hapo gari ki jongi ha ka sisa ka sarkar kadai jongi upai ba da upai ba bat nak banta upai ba handre ngi pet ya kan sarkar ko banta imat ngiladu jingsania ha ka ba kamdei su ka sarkar jong upai ba jela Meghalaya da upai ba jela Meghalaya bat nak banta ki pai ba no sunong jong jela Meghalaya handre imat kalalong kum ka sarkar ka ba la penlong da manure nak banta jungno nak banta ban aji mentoy yano nama balai bon ki jingja ki bala jujia na kapor hagni ki snam ki banai ki bala letno niu i kat no ka jingsa le tomet jong ki pardo prasnam jungi hagni ki thain border kentup nu langpi ter badang menen ka jingjia hangte hapo lapanga hagaba ki bor sipai ki bor pulit jong ka jala Meghalaya kim syam lanut banlet penibor persya ya ka jingsa thombor jong ki trai muluk hagi nongwei sisni henrei kinut pat ban le bahe kinut pat ban le penpawor pat hangni apo pedeng sor lesing la bonong hapo gari kasi jentia jongi ngiwi ki jingja bun jingja na por bangim la asu banje kawai no pedeng jingja barang sipang kadai ki jingsa paniap jong iwei hebret ate pos nong renja bat kalong ke ai basusi bangin te bahadu banta kata ke report postmortem ngiklam pat yo bon ki jingba
ki jingmet ki ba ki kum ki bor jong an ki ba dei ban pe ya ga ba ka met kum bala kan tho da sodar jong sunong mor kaneng ha ga ba dei ki kam sni bu bonjat kan thop yu drugs kan thop ya ga to ka them kan thop ya ga jing sha pan yap klep kan thop ya ga jing sha thang ki yeng ki sem ka yeng man ne dei pok sunong mor kaneng andre ki bor jong ka an imat ki le bom patiao ki le bom parwa ya ki ei ki kam ki ba dei hok ban le ki ba dei hok ban pani bor bat ki ba dei hok ban tri sitom andre haba ya ki pat ki trai muluk nak banta ka bhagamet jong ki jaj ban riu trai pat imat kale bom patiao bat ka pen pabor pen ban prasa eki na kata kata hukum ka sur jong kinong wes ngisu ban pen ramjur ya ki ne ki eki borkhoi bat bangi kwa bat pen pau bangi ai ya ka jinge trilang ka pura ya ka seng MC tu da ba kan yakun prasa nak banta ban penio e ko hok jongki nagle jongi ka sur kinong wes ru gidawa yang sorkar bakade ban aino ya kajing dawa jongki na ka banta kajing mentoy jong bumun balang upai ba jong jala Meghalaya lengba kan ni kajing jia mentang sni lesingi kwa ban ai ya kata ka mat puson na ka banta berkhoi ki pai ba jong ka jala Meghalaya ki trai muluk ukun kasi khara ba imat ka long ka eke ba ngi tieng ngi isir banwan kum kine ki eke hapo kari ki jongi hangni apo west khasel district ru kolong ke eke bangi haban perkhat baha ba lada jia ba kino ki company ki banabar kin wan ban sengkam sengjam hangni apo purusam joko west khasel district balai namar ba dalong kum balong menta kamdei shu ka jingman toy lani ka jing yonong jongi trai muluk unrei ka de ka jing tim ye ki longdien lada ka long kum ha ka de kom kumbal jia hangtei hapo Jainti Hill district bakine ki menderi kine ki barjala ki le bahe ki le trai ki le bat ki yuroi ya ka hok jong ki trai mulok te lengba ka de khruo ngisu bat ai ya ka jing kersan bapura sa ka sang MC tu da bakan yakun na ka banta ki jingmen toy jong ki paiba nombalas ngi hapo upudusam jong ka jala Meghalaya te ha ka jo ko po na ka yang jongi ka so jongi nong west ni sngau ban pau ka de ko po ba we na ki nong yalam jong ka MC to da ude record jong ka so jongi nong west te ni kum ka so jongi nong west ni kitbok yo kum nong yalam ubla sakem ha ki police nang ba jong ka board jong ka sarkar ba indon ha ka met ka bokoi ba kya ba ha ka jo ko por na kalian jongi ka sur jongi nong west ni dawai ka sarkar ba kandai ban pelat no yo tu nong ilam but aba ki pelat ru kim dai ban bu i ki kendon an ki bala man kta hadin jong kanika jing dawa jong kanika association but ru na kalian jongi kum ka sur jongi nong west ni nang ai ki jing kersan bopura ya kanika MC toda ba kanang ya chakmat but ni kepat ru nani dawa ka sarkar ba kadai ban penkloy no ya kijing dawa jong kanika association khnang ba kenomi biang kijing huri hura nani sakmat lada ka sarkar kanom snap imat kala dei kepor baki pai ba kin haban perkhat arsin ya ka sarkar lani kenomi khmat badai maki imat kibalong ki ding sanjo lani kinong le ban ben ki pai ba jong ka bri nyu trap ni ka jalahi bro ite kata ka dei kijing kwa ka jumi kum ka so jing kunong wes